Ka Society for Environment Protection and Sustainable Development, kabadai ka Yomiki Society kaba khmih na ka bynta banyadai ka may mariang, ryngkat ka HITO Khliehtyrshi Arae, mynta ka si ka tarik Jylliew 8,000 pulai kila Rakhe ka Sngi burom ka mariang, lani ka World Environment Day, Daka Jingthung Deing haka shnong Khliehtyrshi, haka ni ka Sngi, layadon lang Chairman ka Society for Environment Protection and Sustainable Development, uba WN Dkhar, bat Secretary uba Simon Dhar, ryngkat kinong ilam ka HITO Khliehtyrshi, usamla Lakhon Dkhar, Publicity Secretary usamla Bechious Shylla, pat kiwe. Naka Liang kini kinong ilam jang kitay ki arkan hun, kila kentu ya barok kinong shnong bakidai ban shim ya ka jingkit khlieh, haka banyada ban penek pensa ka mariang, ki klau ki betap, namar bangi la yui, ba ka jing penjulor ba ka jing pencat ka mariang, ka jing pampathar ki Dieng kisit kalalong shabapalat hakini ki Sngi. Bunda pedeng kinong shnong, kinang tang ban penjat penjulor henry ban thong pat, Kim Shem la Shim ka jingkit khlieh, naka bynta kala syai bat ka pateng ka bansawan. Penkut ka kurwo na publicity ka HITO West Jaintia Hills usamla Yomiki Passah. Ta.